ki spotli ki oil tankers lane ki jhat ki umphniang ki bahe tam ha ka perthai khuble ya phi ki parlok ki baju sotanat pan sngap ya ki khubor ha ka nei ka channel lada pirang pet ning kong ya ka nei ka channel subhawat klet pan like bat subscribe habang ya kren ya ki jhat ki umphniang ki bahe tam ha ka perthai ha ka nei ka jok ka bamenta ngi theu ya ki dakata ka dead waste don't age lane DWT bat kidang long active ne em ha ka kam jongki te parlok ngan ya thu ya phi ya ki spotli ki jhat ki umphniang ki bahe tam ha ka perthai bat kat no litar ki ket kabawan ha ka keran ka pasi pheu ka dai ka DHT call kabala penjaj da ka DHT holding bat lasna ya kane ka jhat house name Arhajar khatra kane ka jhat kala ban ket kumba million barrels ka umphniang lane laispa khatra million liter ka umphniang kabawan ba khandai pat kadai ka dash weibha kabadai ka jhat SCI VLCC kabala sna haus nam Arhajar san kane ka jhat ka ket kumba laispa 100 million liter ka umphniang kabawan ba phra kadai ka dash u jala ya kane ru lasna haus nam Arhajar san kane ka jhat ka ket kumba laispa 90 million liter ka umphniang kabawan ba nyeu kadai ka dash vibhor ya kane ka jhat lasna usnam Arhajar khatsan bat kane ka jhat kala bankit kumba laispa 10 million liter ka umphniang kabawan ba hnreu pat kadai ka dash vishal ya kane ka dash vishal lasna usnam Arhajar kandai bat la penyat ya kane ka jhat da ka SCI kane ka jhat kala bankit kumba laispa 10 million liter ka umphniang kabawan basan kadai ka dash virat kabadai ka jhat jong kari India lasna ya kane ka jhat usnam Arhajar pra ka jingklan jong kane ka jhat kala bangkit hadu laispa khnai 10 million liter ka umphniang kabawan basau pat kadai ka TI Afrika bat menta latip ya kane ka jhat kum ka FSO Afrika ya kane ka jhat lasna usnam Arhajar R ka jingklan jong kane ka jhat kala bangkit hadu sauspa khnai par pon khandai million liter ka umphniang kabawan balai kadai ka TI Asia bat menta latip ya kane ka jhat kum ka FSO Asia ya kane ru lasna usnam Arhajar R kane ka TI Asia kala bangkit hadu sauspa khandai pesan million liter ka umphniang kabawan baar kadai ka TI Europe ya kane ru lasna usnam Arhajar R kane ka jhat kala bangkit hadu sauspa khandai 100 million liter ka umphniang kabawan haga kerdan ka maningkong kadai ka TI Oceana lasna kane ka jhat usnam Arhajar R bat la register ha Bahamas kane kadai ka we ka jhat ka bahetam bat ka bakhlaitam ha ka perthai kane ka jhat kala bangkit hadu sanspa million liter ka umphniang parlok kine kidai ki spotli ki jhat kit umphniang ki bahetam ha ka perthai te parlok ada episode tanat ya kane ka video subhawat klet ban like bat subscribe khublai chibun